Palai ki Kristan ki baju kam milade ki nongbut jong Jisu ki ba im sengi ban duai ban bot ya ki nuksa ki jing hikai jong Jisu. Pen ban dai maki ki nong kemen nong kerko. Haba ki wei ki para brio ki mat ki syem ya kadur lanot. Kam tam ha ki jingja jong ki jingsyak len shop len share ki bor ka mariang. Ka jingsyak penjot ha ki bor ka mariang kam dai syuk ke badang temai. Ndai kadai ke ba ubrio ne ka civilization jong u kelamat nadu basdang ki jong kepertai bat ke bakum kane kadang yai peteng si peteng klempkut kamper wala adon ne omdon ubrio ru. Hakini ki sengi ngiyoi bagadon ka jing peluk ding ke basyirkai ki benta jong kari United States of America. Da ki hajar John ki brio ki hak ban pet rumah pet ri nakading kabala nang bam du ki yeng ki sem jong ki. Buon ki bapeli ki bala du no wat ya ki ba it baton ki bahayeng asem jong ki. Kat nu ka jing pat ka dok nuot. Kini ki dungut Kristan pat hak jaka menyaki menyawa di kadau. Bat ya ki jing tip ki bapenia nang nu bat kum nu ka jing peluk ne ka jing ingding kasdang. Hendrai em ki poi bet-bet se ka jing penkut nia. Ki ong badai batang ublai kum ka jing senang ki brio ki ba im ka jing lengkar jong kapop. Tenteng la isaj met lem ka jaka bandon ka mensim sokhia bat ka jing solem para brio. Pause ki kenkok khai. I kumba ki das ngauhun hijrut. Tik kumba ki yok ya ka kabu ban penhiar keput. PE la dajar kat bapluk tang kawai ka yeng ngapdang ki babon klempem kini ki Kristan kin phak ki khubor snolem bat kin penher ki jingduai jong ki syadu syalendet jong ki lo. Hendai haba barok ki yeng ki peluk bat sak satang kawai hangta ki klet bat ki kelasur mak laklut ya barok bat kermau kerpang pat tang ya kata kawai ke basak. Kumta kum kini hi ki brio kin long tang kin dong sim kabu opportunist wat aplang jong kasau kasian ru maki ki penman nya kani kum ka khubor ne ka jing yalap niam kin ong pet kani ka nuksa ka keput ka jing bitar ublai tang kata kit pen priang ki khubor thok khubor lamler leng ba ki dur photoshop baper bat ki khana thok khana shu thau lai pujat kenang ban convince ki brio ki bating makin ngej bat kela ka bambut da ka bagi one pai bat pesno balang bat da ka bagi le kumta ki yok khambun ka pisa leng ba ka bai balang ka baji kin show nagi pat rimwen. Kani kadai ke bisnes ka ba ke julik da ki spak senem ki brio ki bala melian bat pen kelamar khayi lang ba ki kam pela ublai kalong ke bama ba kum kini ki brio ki lak ban sinahiru ye ke ba kum kita ki kam pela tang ban he ka yo tong brio. Iba pun ba ki Kristan kumbayu ilai ya ki social media ba ki peniasal yem bat ya nujor ya kani ka jimplu ding bat ka Sodom bat Gomora ka ba ublai ulah tangdu namar baki brio ki im ki kam auria ka tien auria kambut ka kam nuti ka jing yong kha pathar kentup ya ka jing yong kha para kenthei para senrang bat dai kani ka bala penbitar sela ya ublai hadu ba ulah tangdu ya kini kin nong ba ndai ulah jet kerpang tang ki katu kat ni ki brio ki bahok bakin laj im ki ba kentup ya ulat bat ki kun kenthei jong u. Handai ke balangok pat kalong ba ublai jong ke Bible ubala tangdu lut ki ru auria. Handai kita ki ruhok ki ba ublai ulah pelaj im ki dai penban maki ki balale ki kam auria ki ba snow jeli hi khat wat tang banyak keren nyalap ru. Ulat uruhok belajet kerpang da ublai ban pelaj im udai ubri ubala IT mon sobha ya laki kun kenthei bompat syong kurim jong u hakiru runar bakin le bi ijot yaki tang nakadau ba ukwa banyada ya kita kiriu pela ne kiriu sisngi ki bawan bante ambiet apo kayeng jong u. Tang kata kam hadien kini ki kun kenthei hi jong ulot kila pendi bu a yu kupa jong ki bat hadien enda haba tip briusyu kini ki kun ki syongkha yala ujong kupa bat ki pun kun ru na u. Haperkat mapi ki long kupa hatu pinut ban terua bat ban IT yala ki jong ki kun kenthei ba it e jong pi haki runar bakin le bi ijot yaki bat berkat mapi ki kenthei hatu pinut ban syongkha yala ujong kupa ka Bible kadai kawai na kikot ke bahikai ke bapenslun bat roiru leng ba ka syongsang kan ni ka syongsang ka sedang nengkong du kadai nadu kapor jong Adam bat ka imbat ki kun jong ki hadien but sa ka syongsang ha kapor jong Noah bat sakawai kadai ha kapor jong ulat bat ki kun kenthei jong u hatu mapi ki Kristan pi bu ne em mi katai ka dustur syongsang
kumbalapan i ke Bible ni penyale bat kia rai mau rai ding bat kam milade kum kiriu tip kur tip kha kadu ya wai hatu ublai sitan kli ayu eken uba isi ika kam auria ujiet bat pelaj im kurpang pat hi ya ulot bat ki khun kan thei jong u ki bolong hi kiriu auria kat ba u nyopat yaki kum kiriu hok